Nakalang jongi ka Awaken India Movement Meghalaya State Unit ika ba kani sing ba mutang yo ban pelong ni ka board meeting ya ka bahang ni bor khani don lang kumki depart jong ka Awaken India Movement bat kawi ka I berkhoi so bagin ya shakmat ng sabon ba nakalang jong ka Awaken India Movement ka sabon ay kublais ng thamai bi bar khoi ki pai ba nong song snong jong ka jela Meghalaya bro kawai bat ki ai bar khoi ki ba ngindang yo honus nam ngait skam ngin yo hi ya ka met ka phat ka basai baklai ngin yo hi ka kamai ka ji ka biang ngin yo hi ro ya ka jumut ka jing perkhan ha ka jing im ka balai loi na ka benta ka lawai ka bangin nang yai na ka sngi sha ka sngi ka jing im jongi de kublai sibon pi bro khoi ban na ka por na ka liang jonga kumu chairman jong ka Awaken the Movement nga sango bon pen pau ya ke baro khoi ki ba nadu ka sngi ka basdang kuma play ino ya ka ba na ka liang jong ka AIM glade ban mi shakmat ban yakun persya ya ki bor jong ka sarkar jala ha ki ba bon ki banta rangi phai le khamtam ha ka bade bat ka tanap jong ka koi ka khia lemba ka Ministry of Health and Family Welfare ya ka bangila de bni ya ka jingwanra ban dan shop ban penbor ban pen khamti ju bor ya upaj ba bari ban shim ya uni utika jong uni u coronavirus kai berkhoi yak ba nakaliang jong ka AIM klade ban ong hi ba om de ban penbor om de tang ka AIM ka bakren ni ka bentang nakaliang jong ka AIM ka yeng hi ringkar lang bat kata ka constitutional rights jong ka Indian Constitution yang bang itip kung kata ka fundamental rights ya ka ba ngilade ban kren du ka basdang ba ke borokhoi ki ba upaj ba hi onum de ban sha penbor khamtam ha bang ye kren ha ka bari ba kani ka benta ya ka ba kena kaliang jong ka sarkar jela ka wanra ya ka ni jingpang nga soban ong ni ka por hangni ngidon lang borokhoi hi ngidap da ka jing sngosi da ka jing sngo diaw namar balai kani ka borokhoi ngidang mudur ba kum ki paj ba nong song snong ki badon ya ka jing kitli hala ka jong ka jela ngara mudur trai bangin yo ya ka jing im ka ban lai loi hapadeng ka jing senchar jong kitay ki breo ki badai ku manga bat mapi ki ba shong hangte hapo ka public house jong ka Meghalaya Secretariat ya ka ba kini hipat kumjo hero manta kilong penban da ka bawan penting pen smit yang ipaj ba hagi ba bon kiliang ban ongro bato shim utika lara phim shim utika pinsha penyapan ngah banong kata kentin namar balai ngai isai ba nakliang jong ki minister ki MLA ki MP ki ba bon ki bala shong hapo ki bor sarkar ban senchar ngi ki paj ba ki debat kenmo shai bangi em hakari senchar paj ba habangi em hakari senchar paj ba kata kamut ngi em hakari jong ka jing lai loi ngi em hakari jong ka jing em ka bakhoi ngi em ro hakari ya ka bada ka mon jong ka jing sngau bha ya ka no betang ijin bat ke baro khoi kumbang le ina do ka basdang ya ka ban haliang jong ka sarkar ya ka ba unei usnam ba lenyo kada ban wanra ya ka lockdown kalau panwanra ia ka jing penting pensmit ki paj ba bon ki benta kala pendo ia ki kamai kaji ha ki ba bon ki liang haru ki ba bon ki paj ba ki sa ka jing lengo ki ba bon ki paj ba ki sa ka jing lenga pa ka jing kuslai kumno pat anle kumno pat anyai kai ka ba ka sarkar hi ka wanra nadu ka basdang ya ka bangilai isa hi ban kata hi ke dei ban penbor hi ki paj ba bagi ban sim utika handai nakaliang jong ka Awaken India Movement Meghalaya State Unit kumjo hi ka badon habro ka way kari India kayang persya baya ka bor sarkar ba wat penbor ki paj ba bagi sim utika ai hi bagi paj ba kin jet akamon lai loi ai hi ki paj ba kin jet akamon ladi om da ka ba wanra da gino ki lenti ban penting pen smit ki babon ki liang namar baro kini kilong ki kam bean ki kam ki ban wanra ban banong ban penyak jubori ki paj ba nakadaw jong ka jing bom tre bakin sim ya uni u vaksin jong ka ni ka klam covid khat kendai de hani ka por nga saman ong ba ka Awaken India Movement nadu ki sngi ki pasdang nga singo ong ba kum ki paj ba nong song snong ki ba song hapo ka jala hi bro ka way tong in long ki breu ki ba sngo tho in long ki breu ki ba syampang ba bangin mi shakmat bangin yeng ban isnok tilang hi omdei ban ong ba ka AIM kan ya hi marway ya kan glenti hinrei mano ro ki badan ha kano benta ladang adai manga oblade ban ai utika le ladang dei mapi ki bompat ai utika ro hinrei tong in yemi da ka jingitli ban pen kentuhi ya ka bor sarkar
ba wat penbor hi ban shim yau ni utika da ka ba penting pensmi namar ki ai ke baro khoi kumbang ila de ban I shakmat house number let no ka sarkar jala jongi kawan ra ya kata cherry blossom krem don kata jing khangla krem tip hero bahai tau khlam tau coronavirus udon ka sarkar jala ka pelong ka by election ni krem yu I hai tau coronavirus udon ka sarkar jala ha kali khampam bo ikran no ha shakasngi ba shoban kot no uni usnam arja ar poi ha shobon wan uni arja ar puar ka sarkar jala ka klem kren ruem ya ka shitarik jong uni usnem uba menta ya ka ba bon ki khon samla jong ka jala jong hi bro ka wei ki em lai lot ki kamai lai lot ki kemen lai lot halo ki ai bar khoi klem ka jing penthot klem ka jing penmong ruem dina kata ka daw hero shu sndet ko mo no menta ka sngi ngi iya ki rai ki banak liang jong ka sarkar jala ka wanra ya ki babon ki benta hado ba ngimla shu ban ong ka ai gini bat ka ai ka ba wanra ban ong ka sarkar ba hato kam de ki jing penyap jubori ki pat ba kani bor khoi ka long bang di ban thu shai kam bang dang em hi ha gari jong jing sanchar lai loi to kum ki bor sarkar ko sarkar jala to sobha ban boranti ya ke ai ba ka constitution jo gari India ka batha kumjuro kumba ong no larangi phai na lu kinong trikam sarkar rungi I ba gidon ki basha penting ha ki bon ki banta bala ong ru kinong trikam sarkar ba hapo ka arpulai trik jo uni ubnai December ubala depno ha la ong ba di ban pendepno ya kani tika bala lakim pendep yo tika ngi I na kaliang jong ka deputy commissioner jong ka SK Silstrik kala debat grand shai ban hai ban wan ra ya ka disciplinary action bakai kita ka disciplinary action ban nga sobat ong ni ka por syaki board ka sarkar la ka sngo ba ka sarkar jela kan hab ban penbori kita kinong trikam sarkar lani ban ong ban simro da kata ka disciplinary action hendrai nga sobat ong ban naklian jong ka IM de ban board renti ya kata ka Meghalaya service rules ban namdei ban ong ban penthot ya kinong trikam sarkar namar kinong trikam sarkar hi ki public servant barok khoi hingi kita ki public servant wat mangi ki basong hang ni ki batrei kum kita ki kenhun na ka benta ki imlang salang ro ngi dei ki public servant ngi train na ka benta ka hok bagajing sisa ngi train na ka benta ka mon ka balai loi amdon mano pen bor amdon mano pen khamti ngi barang bangin le ya ka no benta ndai ko sarkar jala to sngau pa to sngap ba to pendo ba to pendam lo igini ki barok khoi ba ai bangi ki pat ba ngin em halor ka ri jong ka jing sanchar lai loi ngin dei ban em ha ka ri jong jing sanchar don bor da manore da mano ba ka barok khoi ka banga ong ne ka por ba kum ka sarkar Balag di soto shai bagani ka sarkar jala lani kata ka sarkar India hi bro kawai balag yung soto shai ba pidang kendor ba pidang nyokor ya ka constitution jogoring India burom ya ka constitution ba tip ba upay ba hi ba im uri upay ba hi ba im halo ka jing lai loi baro hi mangi ki pay ba ngidei ki badan halak hi jong ki benta ngila balong ki pay ba ki balong MLA ngila balong ki pay ba ki balong MP ngila balong ki pay ba ki balong president ne haruno benta nei mangi hi ki pay ba ki basenchar daladi klem da pen bor hi mano omro balong ba nakaliang jong ki pay ba hi yo pay ba kin jit hi ka kabamon yano nrei ka bro khoi ka ba pen khamti hi pay ba hi kani ka constitution jo kari India wat bangin jit yu MP ni MLA ni yano kumjo te ngai scam ka bro khoi ya ka bangi kran ne ka por ngan hab hiro ban pen pau bakum ki pay ba nong song snong hapo ka jala ya ka bangi la juyo sngo na lu ki por ki ba handai hagaba kita ki klong ki barang sukhano sakni slaperthei kin habi ban ai kita ki vaccine ki jongki ban pen kwat pen khia hagi ba bon ki jing benta jong met jong ki bong no ya kita ki vaccine ki ba ki don lai sau jan ki vaccine ki ba ki klong ki barang sukha ki na ban sim klem da pen bor nrei bali mentati ka sarkar kan habat pen bor dawana sim ban ai pat ingi ki pai ba yo new vaccine kadon ke cylinder ban ngit scam hero bakani kadi kata ka scam ka shir ke hero kata ba jing bamsak ka bala palat hado pangimla chuban priang kum ki pai ba ka em hala ka jong ke jelahi bro koi ban ngit scam ba ka sarkar kan yo sngaw ki benta ba ko sarkar snap lem sngaw thu lem ya ke ba ki pai ba ki ong bat na kaliang jong ka awakening the movement hi kan num song click ti barang bangin si song man si pek ka hinrei ka awakening the movement hi ka ba ngin haban kran na ka mata ka hok jing sisa kum ki pai ba nong song snong ki badon ya la ka jong ka jingkit kli hi bro ka wei ban wat num penlong ya ka health department bakan long kum kata ka department ka ba penya breo lani kum kata ka department ka ba tono ya jing embryo lani kum kata ka department ka ban ong ba shim yotika ban ngin pendu no ya kata ka
kam ke jang pila ta phim sim utika ndai ka health department ka department ka bawan ra ka jing sumar nda kam ta ka koi ka kia yang gi paj ba om ka department ka bamlan to no ka jing jing gi paj ba bat ka ka ba ka sarkar ka penbor gi paj ba kumbang ida pen i nado gi sngi gi beningkong syakmat ter ka sarkar jela ka penbor gi paj ba balal phim sim utika hanangin penduk no kita ki perkoi jing mentoi gi jong pi perkoi hato ka sarkar piwan ra ya kata ka jing terwai paj ba batu sim utika ngin ai silak ipi Lani shim utika ngin ay kata monthly salary pi, lani kata monthly commission pi. Ka sarkar ka mau ay ro am. Hamray ka ay pro ngi tip hi shai ba ka sarkar hi ka hapan buram ro ya ka rai ya ka banak liang jong ka Supreme Court la ban permi naru kita gi banai gi sngi gi ba syakmat. Haswa ba kini ki ay gin ja hiro ngan hapan ong hi ba sarkar buram ki rai jong Supreme Court, buram ya constitution jong ri India, ba ka ay pro gi bang em hi kan mau bang em hagari jong ka jing sensar lai doi. Kublai sibut. Hakabani kong nga kong uwi ne ki members jong ka awakin in this movement jong ka jela Meghalaya hi pro kuwi. Te nga shimro kabu ya kaban ai kublai snam thamai jong lu snam arjar puar bagini snam uba suk bakmen bagini ro ya snam uba ngini ya ke jingkya kamtam habede ki kam ki jam hi boro kawai te nakalian ka junga ke ka bang adon ban penpau ipi ki pai ba hakane ka janmet ka mamenta nakalian ka jungi ka ayam hadin bangi layu i ki khobor ki bawan ning ba na ki sarkar ki bawan ning ba ki department ki baper ki bala penmi ba ki bala pha ki order ha ka bai dei bat kane ka jingpang ka ba thamai kita ka omicron bat ka jing perking ka jong sarkar hagawai dei bat ka ban ai ki ot baki event number hang ne hapo ka jela ka jungi de ke ek ban kalian ka junga ngasuban persya jor ya kane ka sarkar MDA ka lalam khman da ka NPP bulong u konrat sama kane ka khubor kanong ka basai bat kanong ka khubor bakan le cek sarkar MDA kay ka bang suwan persya hakan ka janmet ka mamanta kanosin ya ka bangin mat ya kijing hapo jung ka jela ka jungi kipai ba boro ka kaladap harendang ya ka jing ka suki manopat kain bani i ya kata ka jing jing jenjar jung ki duk kisuk kirangli ki juki kat manangai kisngi kipor ngilai i bahakini sgi ki mamanta kilas dang sa kijing le thambor kijing le donbor kumboong hakitin nongway dictatorship man sensar donbor bakat kaboong maki hapan pediang laki ong kabali laki ong kabayong nyimdon chu kata kajing im kabalai loy kata kajingai kabalai loy kumbangi im hakipor kibalai no Henry ngi im hagini sgi menta hapreng kajing kordit kabakraw lingba kajing penmi jong kane ka sarkar MDA kabaningkong kalong ba lada kanwan biang ka lockdown hapo ka jela ka jungi sakat nopat ngi kipai ba ngin man kajing bakajing janjar ka jungi kalong kajing ka bakraw nakabenta kiduk kisuk kirangli ka jungi lada kanwan biang kane ka lockdown sa sisen hapo ka jela ka jungi ngaslo bon ong ba kabaningkong hi kajing yap kalong namanta kiduk kisuk kinongrap bat kiway namar kumbangi i haki snam ki bala late no jong kane ka lockdown ka bala ai da kane ka sarkar MDA habaki ai lockdown oi kiway kimyo shu ban mi na ying kimyo shu ban late banwan Henry kiway pat ki baran hakabor kiyo banyai serum seneng kiyo ban late banwan namar ba kiyo lakajong kabainong kajugi kimdon jing perwa bat khamtam kumbangai i ba lapen miro habai de beta ki night curfew ngaso borong galong ka bathamula adu kata habai de beta night curfew ba kata ka jingpang omicron kalawan po jong jela jungi
ngasolong thamula ban bakane ka night curfew bahandre kumbang i kalong ba anda lamin labon stang lagi truk doyong kibe silinter jong kene ka surok ba ka jungi gabala dap tang lagi truk doyong bat kabala pen blok ro ya kiltian kejongi kisuk kidop kirang li kijuki hendrai ke ka bang kwa banong kalong ba ngi kipai ba ngi em hapadeng ke jinjar bat ki badan ha kabor ki em hapadeng ka jing lai lut bat ha ka jing rki sahu sahai te ngaso ban ong ba ngi ngim kwa shu ban mat sa sin pat e ka lockdown ngim kwa shu ban mat sa sin pat e ka jing e ka jing jinjar hagini kisngi ki banwan namar ba ka sarkar hi kanamla ban siu kamla ban pen biang ya ka jing don kam jungi iwei piwei hapo jong ka jelahi borok kawei kumba ngitip bah kita kisnem gi bladam bah kila pen i ya kita ke jingpang jong ka covid kat kendai bat mentapat lawan sa ka jingpang ka batemai kita ke omicron bat bakila pen borok man syem ya ketika bat bakila lek ru ban rong sing snong ki thau bat mentale kila lek ban rong ru sa ki thlewing jong ki preu haman la ki snong kila lek ban kili ladep ban ai ne em ya ka vaksin kei ka bala penlong ya ka sarkar ya ka bakan ptha ya ka ban lek adu ki thlewing adu ki rinsan ying jong ki preu ban kili ladep ai ne pandep ai vaksin kene ka long ke ka basru phla adu kata-kata ya ka bana kaliang sarkar kalamut ban lek da ka bor kalamut ban lek da ka bating ya ka ban sim ya kene ka tika hendrai nakwa ban penpau hang ne bahdo ka sarkar ka nut ne am ban bu ka agreement lane bat ka compensation balada jai hadin balada sim ya kene ka ya ka tika kalak ne am ban bakli ya ka longing borak kawai hadin meneng ala ban yo kenduk ya we urang ba uloong yang aru ulah pla ba kila don kita kibalawan bandrung hakaying ka jungu bat kila kili u ba kila ong pila dep ne em ban sim tika ba uloong em bat kila kiliru ba nag kadaw ba pim sim ya ketika bat utaw bre wala jubab ro ba ulong ba ka mensim ka jungahi kamon tingam sim ya ketika bat lada kanik uloong ro inga balada kanehi kanang ja nagoi kapor sikawai kapor kan poiru siya kajing ya umsnam kabahap ban ya rakti bahap ban ya penibor balada kiwei ki penbor man siem ya kene ketika tenrai ke kabanga kwa ban penpau kene janmet kalong bakane ka khubor kene si sarkar MDA bat si department ki ba pher ba kimdei ban penbor ban siem ya nu tika namar lada jai ka district deputy commissioner ki block development officer ka sarkar lana health minister kinamla ban bakli ya ka longying hadin balada ban syem ya ketika lada jai kine kinamla ban bakli ya ka longying borok kawai bat netak takadaw sngopa wat penbor yangi ki bomon ban syem ya ketika menta kilas dang ro akan kejela jungi ban penmi ya kini ki ot baki event number lingbat ki kali private bat ki kali kamai ke kene ka jemut jungan ka sarkar kawan kini kamut ban benbiang sai sinpat jangi kiduk kisung lingba kibatai betray kam shimen lingba kiba kamai kali kiban pendap ya kaying ngasem gujungki ke gujungki bakin man sai sinpat kane kade gasen ka balai ba lada ka sarkar hi kam skothu ya kajing jungpit ba ka dero ka sarkar nong penyak preu ngam ngadut manong hakane janmet ka menta kam dei ka sarkar ka ban wanra e ka jingpha ka ban wanra e ka jingitli hapok ka ri ba jat ban reu ka jingi lada ka sarkar hi kadang ele dan bor hi hapreng jungi ki aka baro bat kane ka sarkar hi ka dei ka sarkar nong penyak preu namar ba adalah ai kini ki ot ki event number kan long ka jing ka ba crown yangi ki pai ba iwei piwei busyong hapok jong kane ka jelahi barok kawai te bat ka bakhadu nga skoban penpah ni kalong ka basro si thang hadu kata-kata ba ke ka bala dep ja hakini singi ki bala dep
baka way kalong kami na po Sidon. Hadin balayo ya ka kubor, ba kalayo ya ka jingpang. Kopet kat kinai. Hadin kata bat kalayo ban siemro ya ka tika. Bat hadin kata kalasyong ro shipos ni haying. Bat hadin kata hadin bakalasyong shipos ni haying. Dah ka jingi penmek lang haba kilaong. Bakan sa apo estal ne kan sa haying. Koong ngan sa haying namar kacakasyong galong kebubiang. Hadin katdo kat nepor. Hadin bakal adap syong shipos ni haying. Kalong kabreu kapukot kabakya. Kabumdon kuno kuno ro. Henry, hadin katok ane sengipat. Kalawan mi ke report, bahkan ne kalong kami. Kalayo ya kata ke jingpang Omicron. Kabalapan snow lingno yangi ke ri baka jet benrem hi borok kawai. Bat kam tam hi kalong ke jing susi ketang ya ke snong Sidon hi borok kawai. Haba na kaliang ke sarkar kala not hi ban keno pet bahkan ne kalong kami kayo ya ke jingpang Omicron. Henry ngas ngau ban pendram jor ya ke sarkar. Batang nak kebenta. Kemalade ke jongka, tang nak kebenta. Bahkan yok kemai spak ya lade. Kanut wat ban kenok ru ya kena galong kami. Bahkan yok ya kena jingpang Omicron. Ngas ngau ban pendram jor. Ya kena ke sarkar, kabalanut ban kenok anu kene. Bat ngadawah hiru bak ke sarkar, kade ban penbaik nomor dor. Habai de kena galong kami na po Sidon. Namar ba kamtam kade galong kami ru kade ban sim ya ketika. Kepenpau ba, yangi kipai ba. Kamentoy ba unitika unrung hakamet gojengi. Namar ba, hadin baladep ban sim ya ketika ro. Dang yok biang ya ke jingpang. Dang yok biang ya kita ki jingpang ki bala penbenana ke sarkar. Kamut ba kamnon jing mentoy. Yauni vaksin unrung hakamet gojengi. Tes ngopa sarkar ba wat penbor. Bat wat lek dan bor hiro. Namar haduk mentahi. Ba ngiem hapo jongka ni ri India hiborok kawai. Bat hapo jongka constitution jongka hi. Bat hapo jongka kibor jongka an hiro panakaliang jongka Supreme Court i. Ba haduk mentahi ngidang long kiba im light loj. Bat kiba yait light loj. Ba omdan hi mano banak ban penbor yang i UAP way ki mensim ki pokordor kibodan hapo jongka ni ri India hi borok kawai. Namar dang hagini kisngi giblade pro hadin baladon we rong ba ubrade ban siam ya ketika la arsin kebamut ba hadu second dose hadin ba ulai opang ulalek biang sepo stal ro ki hapan test biang ya ka RT-PCR test ke jumut ka bangin sim ya ketika bat banang hablek biang ya ka RT-PCR test hapan siuro lai hajar sanspa tengka kene ka penpau ba ka jing iben ya ki duk kisok ya ki rangli ki juki bat nakaliang jungi hi ke AAM wat mut bangin penkut no tang menta kostor kar NDA to tiap ba ka Awaken Indian Movement nang ne shekwan kanum syong klikti Henry kan yairu sikibor ki bakam halor banyelek persya yapi ke sarkar namar ba hakajisha ngidai ban burom ya ke sarkar Henry ka jingle ko jumpi ka pen bitar yangi namar ka jing pen bor ko jumpi macam ketika ka pa pirong haki tliu snong ka pa pirong haki tliu ying jong kibreu nakata kadau ka pen bitar yangi kinong ilam jong ka Awaken Indian Movement dan kata kadau ka kenturu ikipai ba hakan ka janmit kamta kipai ba jong ka jela Meghalaya hi barok kawai ba kimdai ban shifting kimdai ban ting ban smith kimdai ban sak penting kok tempan hangnor lada deh hak snong lada deh ki bor ki bahalor ki officer lane lada deh kino ki bor jong sarkar lada ki wan ban penting ko tempan ya pi way ba lada ki ongro ba lada pimpdiang ya une u vaksin pinam yo shu ya ka hok ju pi snong atau pinam yo shu ban tre ban kta pinam yo shu ban lek ban wan pinam yo shu ban lek kino ki kam Henry ni na kaliang ke AM ni don rengkat bat pi way ki pai ba ki badan hapo jong kana kejelah hi borok kawai kino ki ba mat apa deng gejinge ki soba ban pentip singi bat ngina kaliang gejingi ke AM ngile ya ke badan kam bat nginyerap nak meta jong pi pai ba iwe hapo jong kana kejelah hi borok kawai de ngaro ngam dadon chu bon ki kenten endai ki ba nak kaliang gejingi ke AM ngila ban ya kran kana ke janmit ka menta kan let syak sarkar MDA ba kadai ban sanget mardor
ban penbor ia kan ketika ban kadai ban benuan dor biang 64 ia keba nginyo ia kata ka jingim ka balai lut bat ia kata ka hok ka balai lut ka jungi kombangi im hagis ngi kipor ki bladep no maka tang ngidon kam ia ka jingim ka balai lut bat kalenti ka bakelut lada long hakil do benta hakijing trai jing kita lagalong hakalet kawan lagalong hakabelas ngi lagalong hakino kino ki kam ki jam ki jungi kiba ngidon lala ki jung ki kam ki jam jungi ngilong ki balai lut kublai sibon